Ketanat kakwat kekiak ke Sorkar jela kalau pelilat ikisam labam pat yokam ke bala pendap ikijing peli nursing ke jela bagi net Trei wat Shabari kumsha Germany Japan bat Kiwei. Haba penbena ya kini ke menteri ke ketanat kakwat kekiak ke Dr. Amprin Lingdok kalau pentip ke Sorkar kan sepelong ru dak program bekerpang ban hikai yeki ha ke overseas nursing job fair ke banlong ha ke sengithok ding ha State Convention Center. Kementeri kala pentip ru bakindon haduk kumbal Syih Hajar ngut AA kinos ki baladap register lepa. Shim ya kata kebentar lembah jong piki lat patai kubur bangin don ya ka job fair lani kajing ya kendo jong barok kinos ki bamdon kam don jam lani ki bas ngau ba ki la ban yo ka kamai ka ba kam he da ka ba ki Trei shaki jaka Shabari ti kandon ka job fair ha ka Southrik ka biji ha convention center nakaliang ka jongi naka health department but nakaliang jong honorable labor minister ngin Trei shitam ban pek ba kaniga job fair kalong kababahan na kamta ginong song tingi yawer ni khot snobha ya baro kinos kiba song halaki yeng klem kam klem jam ban wan ngila dep khot lupa ya ka application na kabenta kaniga job fair lemba ka internet but kiba register bat ngi ki poi Rusia jartam tita kamut ba ka don kata ka jingtrang ban yo kam yo jam tingi kermen ba lemba kani ka lat ka bakin ai na ka skill development ka badai jong ka labor department ngin la ban yarap ya kinong sosno bakin yo ya ka kamai ka kaji ka bakam scam bakin pendon kam ya kata ka skill ka bakila Leit ban pule na do license shaneng lada ka de ka BSc nursing do license lada de GNM ki ANM ki ba long term programs tingi yo iru ba lesi ha ka nursing program ro hadin bangala Leit mga na kawai ka jaka ban Leit ya ka review ngin pet lada don kam ban pet ya ka curriculum jong kinos namar kinos usually ki shulet ki pule be tik tang ya ka nursing te menta ha kani ka global market ka bang yo i ne ka jingple jong ka yau ka hat sya ka perthai bro ko we ka pen i bale sing i de bendon compulsory language coaching bu tengkhat tang manik Trei sha South India ru lada film nang ya ka local dialect ka e bhai pi namar ka Tamil lani ka Kannada lani ka Malayali ka long compulsory lada pikwa manik police pikwa Trei se kejaka tingim kren tang yaki nursing yaki language skill jung kinos Shabari even inside the country tingi don kampan pet yaki ni changes ki bangi don kam ban lam lada pikwa ban ai kam ai jam lani ban play ka lat kalenti yaki Breu ki basyong ha ka jela jungi ki balade training kum ka nursing tingin ya ngap ya i labor minister deng ngin ya pet ke ai ko ba isngo kani cafe kan ka ai kani cafe kan le iba kumlakan di minister budung rom jungi juga di department la pensai fi kuntu Trei nakalian ka jungi kunta labor department ka jungi don bentalang akan cafe lomba ka labor department hi ka department hi ka bani pet ka mtaka ai ka maja ka deal kita di teknik ka fair muklay snoni minister mentan kalau ko ka fair ka ba kanang ka jupli la di na kamta kita kinos di ba makin di Trei Shabah te nakalian ka jungi kung ka department do nakalibat pa ni ka government mga ang ipi ki ba bon ba di unemployed youth muta ka jela ka jungi te kada kambam jungi kung ka government ya ka bang persan ni wala di ba punun ai jam iki te hon ni taksni ka de bat ka nursing habai de ba nursing ten de kung ipi ni dang wat kila di ni dang explore ki option ya ka bang pesi be de bat ki kita la bande kung bala place mo ne la bande ka transport de kan ngono dia ngono bertalu te ni na ka department ni ya isangkat bala te krimen ba kani ka job fair ka Shillong Southrik kan long ka ba kan long ka jing job na punta ka sila jungi ko kinjat ka ki kendon na ki bentar ng Sorkar
bakala banyak ye kini ki semua kam jam kibla dep Leit ya ka help mak apa sih Piong ya kan. ha Ente katakan haba man ke district lajan man ke district te ke don ke nursing school of nursing. Chado shabak mara the sha west ka riboy. Ti man usnem na kumno ke department kumbanga tip mga kadon kumba arspatam ki seats across no 160 across in all. Only in She's government, that is in private also we have more. She's pa reportedly ki seats pan like ya kana sing. Ten rei ki kam ki numla ban don hadu kata. Tingi na kaliang ka jungi tingi simkya kan di namar phila. Train te ye ki citizens phila train te ki nong sosno. Ti habatang ki nos ki bayo training ki ba pass out na kita ki schools of nursing jong ka Sorkar ki poi she's pa report. Ken saya ka Rapsbun, ken saya ka Woodland, ken saya itu ki balik sa Guwahati, ki balik sa Bangalore, iba shimi ki Bangalore baper. Ngiyo iba ka investment la ne ka jing pulut jong ki pa ban pa no seng ye ki kon ru ka long ka ba he ba. But bon na pedeng kini la kumno up to 60% ki shim mek da ka Bangalore. Ti kumno ngin shu ngap la dala ni don kam ban yarap ikini ki kon ki jungi ban yo iki kam ki jam ki bubiang. Ti balay ka Sorkar ka kwale karpang. Kwale karpang na marba ladangi ka Sorkar ni wan ban ba khle lemken. Bat kita ki companies ki bape. Lada pimpen ba khle manuhi ban not ban lek. Tingi day ka Sorkar bat ninsay niya kata ka jing ya soy jong ki kot kisla ban kini ki company. Ban pek ba kabanding kong bakren I labor minister hato ka don ne ka safety yaki banle chata long ne iki banle chata bat kinyo kata ka security ka baki don kam ti kataru ka di ka way ka bangin ya soy bat kini ki companies tinre ka jing pulut jong ka Sorkar ka bandai 10,000 shikli iway I training hap don pat ka undertaking ken namaryo ki tang dep kata ka training ki lalet sabar tanga preng rubnai gyong Leit paino siye kataru ngimla man siya na marba ka investment ka pangi ay kaday ka bala abon nolor kata kanumdap hire 10,000 shikli kumbang nga yakren mga bat kitu ki companies ki bay kendo yang kan poy hi kumba si lailak ay tang ka training course tang ka training course kabamot ba nakaliang ka Sorkar kalaya surety 10,000 la ay. The remaining amount pede kini ki company kin sa deduct na ka salary jong kini kinas ken. Muna kena 3 lakhs mut per head. Per head. Tikin sa deduct monthly. Kumbaya kren mangi bagi companies kam shimpor between saubnai do bana. Namar ka language skill nang tahap eye exposure ya ka culture jong ki habdon ki bawan bang betha baha namar UAE, Japan, ide ki bam dalong liberal kan kita kiri. Raping dapat pada ke Australia, what was the other country? Germany, Singapore. belong a little more. Singapore, very liberal. They don't come ban expose gini ki trainees ru well ahead. Germany also language is important. Language is important. Anywhere you go. Except for Australia, Singapore, English is all. English is a conversant language, but otherwise, fine.